U MP Ketura u Saleng E Sangma Ulong bah unsi Trelang bad MP trong keseng Voice of the People Party VP na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky Eje Sengkon halor kimat na gubenta kabhagamet trong gejala Meghalaya. U Saleng E Sangma Ulong bah ulodon lang hak program ai kublai jong keseng Kongres Kabalapalong da ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC menin kesngi ulei tho ba kamat kabah kamat jong u hapo parliament skanlong ban shimi kimat hakabai dei bat kapule puthi ka koi ka khia ka jingya khajia khaput ka jing pentrai kam ya ke inar line permit ILP ar khat pra bat ka jing itho ya ka tin kasi bat karo ha ke e chedel shu u Saleng E Sangma Ulong halor ka jing bom shimkhia jong ka sarkar pedeng ya ka jing dawa ILP ke jela u Saleng E Sangma Ulong ba ya kene ka kam RCA Shimlang bat ki perlok jong ka parti hapo parliament.